Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong Felista, Rapsang, Francis, Probinus, Adinia, Elmolinda. Bad kumjuh ruh na ka bynta Valentine Lyngkhoi, Moses Kyllait, Alphonsius Rapsang. Duwai ruh na ka bynta ki ïing ka sem jong Maria Rapsang, bad kumjuh ruh na ka bynta Lata Kimma Kharmulong, bad na ka bynta Monica Kharmawlong, na ka bynta Bah Rem Ryntathiang, na ka bynta Budlang Kharmulong, na ka bynta Bala Kyntiew Rapsang, na ka bynta Michael Rapsang, na ka bynta Diosia Rapsang, bad kin ïoh ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ki ban laitluid ban ïoh jingkoit jingkhiah. Ka number 334. Hangne ngi ïalum, ngi ïakmen ha U Trai, ban ai la ka nguh, la ka dem ha duwan. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, Uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, Uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka step. Ngin nang aiti ïa ka jingangnud jong ngi baroh ha u, ba un shim die pura ïa ngi kat lyngba kane ka kñia ka krem bakhuid. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom baroh na pdeng jong ngi, ba kin nang ïoh jingaiei na U Jisu lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Katba ngi dang jan bad ka aïom Lent, ngin nang buh ïa ka jingthmu jong ngi ba ngin dup lah ban shim bynta ha kane ka aïom da ka jingsngewrit mynsiem, da ka jingkylla kaba mut, bad ka jingshah jingit bad ka jingduwai. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sa ngeit por ban pan map na ka bynta ki pop ki sang jong ngi baroh. Ka ktien U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, lada ngi ïaid da ka jingartatien ïa kiei kiei ba maian kaba U Trai u pynpaw ha ngi, ngin ym lah ban pynseisoh ïa ka jingim jong ngi. Ngi dei ban don ka jingsngewrit mynsiem ban pdiang ïa kiei kiei baroh kaba U Trai u tyrwa ha ngi ha ka jingim jong ngi. To ngin pynrit ïa lade ban phla ha khmat U Jisu ïa ki pop jong ngi, ban pynlong ïa lade ki khun jong u, da kaba ïehnoh ïa ka jingmlien basniew bad ka jinglong jong ka pop na ka jingim ka jong ngi. Khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem. Na ki por ngi la leh ïa ki pop pyrshah ïa ki para briew, pyrshah ïa U Blei. Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh, ba ngin ïoh jinglaitluid ka jingkhuid lyngba ka jingisynei ka jong me. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist U Map, ko Khrist U Rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist U Map, ko Khrist U Rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi buh ïa ka jingthmu shimet shimet jong ngi, ïa ka jingthrang jong ka dohnud jong ngi, na ka bynta ban dap da ka jingai ïa ka jingkyrkhu ka jong u. Duwai na ka bynta ka suk ka saiñ jong ka pyrthei, khamtam ngi duwai na ka bynta ka ri India, ba kan don ka jingïaburom markylliang hapdeng man la ki niam. Ko Blei, me uba ong ba me sah ha ki dohnud kiba beit bad kiba shida, to ai ba da ka jingaiei jong me ngin long kita ki paid ha kiba me sngewbha ban shong ban sah. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi u Jakob. U Jakob, u shakri U Blei bad jong U Trai Jisu Khrist. Ha ki 12 jait kiba ha ka jingphet wir, ka jingkhublei. To ñiew ba ka long baroh ka jingkmen, ko para bangeit, haba phi ngat ha ki jingtynjuh ba har rukom, naba phi tip ba ka jingtynjuh ïa ka jingngeit jong phi ka pynmih ïa ka jingïaishah. Ai ba ka jingïaishah kan treikam pura, khnang ba phin dup janai bad pura bha, khlem duna ei ei shuh. Lada uno uno na phi u donkam ïa ka jingstad, ai un pan na U Blei, uba ai kylluid ïa ki briew baroh bad khlem da bynnud, bad un ai ïa ka ha u. Hynrei to un pan da ka jingngeit khlem artatien ei ei. Namar uta uba artatien u long kum ka jingat phyllung ka duriaw, kaba shah pynshad kynting bad shah kyndat ha ka lyer. Namar kum uta u briew um dei ban khmih lynti ba u briew uba ar jingmut bad u bym ïaineh ha kiei kiei baroh un ïoh pdiang ei ei na U Trai. Ai ba u para bangeit uba rit jinglong un sngewkmen ha ka jingkyntiew burom ïa u, bad u bariewspah pat ha ka jingpynjah burom ïa u. Namar ba kum u syntiew jong u phlang un sa tlor noh. Naba ka sngi ka mih lem bad ka jingshit kyrang jong ka, bad ka pyntyrkhong ïa u phlang. U syntiew jong u u slor, bad ka jingitynnad jong u ka lip rong noh. Kumta ruh u riewspah un sa tlor noh hapdeng ki jingbeh spah jong u. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka number 824. 824. samrkhie ha u shakri. To hikai ïa nga ban tip ban mane ïa me. A to hikai ïa nga ïa ka jingstad bad jingtim, naba nga shaniah ha hukum ka jong me. Long kaba bha haba nga ïaid lyngba ki jingeh, ba ngan dup hikai ïa ka aiñ ka jong me. To phuh samrkhie ha u shakri. To hikai ïa nga ban tip ban mane ïa me. Nga tip ko Trai ki rai jong me ki long kiba dei, bad me pynjynjar bad tynjuh hok ïa nga. Dei da ka rai jong me ba ka pyrthei ka sansam, naba ki jingthang ki shakri ïa me Trai. To phuh samrkhie ha u shakri. To hikai ïa nga ban tip ban mane ïa me. Nga long shakri jong me, ïa nga to ai jingshemphang, ba ngan lah ban tip ïa ka mon jong me Trai. Ka jingpynpaw ïa ka ktien jong me ka ai jingshai, ka ai jingshemphang ïa kiba long shida. To phuh samrkhie ha u shakri. To hikai ïa nga ban tip ban mane ïa me. Alleluia, alleluia, alleluia. Wat pyneh ïa ki dohnud jong phi, hynrei to shahshkor ïa ka sur U Trai. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Ki Pharisi ki la wan bad ki la sdang ban ïatainia bad u Jisu. Ki da pan na u ïa ka dak ka shin na bneng ban tynjuh ïa u. Te u la ud jur ha la ka mynsiem bad u la ong, balei kane ka pateng bynriew ka wad ïa ka dak ka shin? Shisha nga ong ha phi, yn ym ai kano kano ka dak ka shin ha kane ka pateng bynriew. Bad u la ïehnoh ïa ki. Bad ynda u la kiew biang ha ka lieng, u la leit sha shiliang ka duriaw. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka Gospel mynta ka sngi ka wanrah ha khmat jong ngi shaphang ka jingïatainia bad u Jisu. Jingïatainia namar balei ki Pharisi kim shym la ngeit ha u Jisu. Bad ki la wan ban pan ïa ka dak ka shin na u Jisu. Ki pan ïa ka dak ka shin ba un leh ki kam bylla, bad un pyni ïa ki jingkhraw jong u ha khmat jong ki, da kaba leh kano kano ka kam ba phylla. Bad U Jisu um shym la kohnguh ïa kata ka jingïatainia jong ki ne ka jingpan jong ki, namar U Jisu um sngew donkam ïa kata ka jingpan jong ki. Namar ka jingpan jong ki kam shym la don ka nongrim ei ei. Namar kim shym la don jingngeit bad ki long ki briew kiba artatien. Ngi ïohsngew na ka shithi jong u Jakob, kiba artatien kim shym la satia ban long kiba ïaineh bad U Trai. Ka jingartatien ka ïalam jingai ïa ngi na U Blei. Na kata ka daw U Jisu u kren shaphang ki briew ba sngewrit mynsiem bad ki briew kiba sarong. Bad U Jisu u dang kdew ruh lem bad u Jakob bakhuid ba kiba sarong ki long kiba riewspah. Bad haba ki la sdang ban artatien ïa ka bor U Blei, bad ki sdang ban shaniah ha la ka jong ka bor, khlem da don kano kano ka mynsiem ba sngewrit, ki kylla long kum ki tiew phlang. Ki tiew phlang ki mih mynta ka sngi bad kin tlor noh lashai. Ngim lap shuh bun ki tiew phlang ha khlaw. Mynta ka sngi ngi lah ban ïohi, hynrei lashai lada ngi ïaid ha kata ka lynti ngim lap shuh. Bad U Trai U Blei u pynshai ha ngi, ngim dei ban long kum ki tiew phlang, bad ngi dei ban long shisha kiba don ka mynsiem U Blei hapoh jong ngi. Ban roi ha kata ka mynsiem U Blei hapoh jong ngi, ngi donkam shisha ïa ka jingïeit kaba bajanai kaba wan na U Trai. Ka jingim kaba janai bad ka jingïeit kaba shisha kan ïalam ïa ngi na ka jinglong tiew phlang sha ka jinglong mawkordor. Bun sien ngi ïohi ki briew ki sarong namar khlem daw. Don bun ki briew ki sdang ban long kiba klet bit ïa U Blei namar kim shym don jingïeit ïa U Trai. Haba ki roi khyndiat, haba ki ïohi ïa ka jingkhih jong ka met, haba ki ïohi ïa ka jingkhih jong ka pisa ka tyngka khyndiat, ki sdang ban ong ngim donkam shuh ïano ïano, mynta ngi sngew biang ïa lade. Kum kine ki briew ki long ki tiew phlang. Namar kiei kiei baroh kaba ki ïohi mynta kim dei shuh jong ki lashai. Don bun ki briew kin sarong ïa lade haba ki biang ka met ka phad jong ki, ki biang ka ïing ka sem jong ki, ki biang ka jingdon jingem jong ki. Bad ka ktien U Blei ka ong, kita kiei kiei baroh kaba phi sngew biang kin kylla long kum ka tiew phlang lashai ha ka jingim jong phi. Kaei kaba lah ban neh ha ka jingim jong ngi, kaei kaba lah ban ïaineh ha ka jingim jong ngi, ka long ka jingngeit kaba janai, ka jingïeit kaba janai, ka jingnguh jingkohnguh kaba janai, ba pynlong ïa ngi ban ngeit shisha ïa U Jisu. Bad hangne U Jisu u buh ha khmat jong ngi, lada ngi donkam ban ïeit ïa u, lada ngi donkam jingkyrkhu, ngi dei ban buh ha khmat duh jong ngi ïa U Jisu ba u long ka dak ka shin na ka bynta jong ngi. Na ka bynta baroh ki briew kiba pan ïa ka dak ka shin, U Jisu u long ka dak, U Jisu marwei u long ka dak ka shin. Palat ïa kane ym don ei ei ban ai ha ngi. Bun na pdeng jong ngi, ngi long kiba beh ïa ka dak ka shin. Bun na pdeng jong ngi, ngi long kiba beh ïa ki tiew khlaw. Bad ngi long kiba wad ïa ki tiew phlang. Namar ka jingsarong jong ngi, ngi pyrkhat ba kane baroh kan kyrshan ïa ngi, ka la biang ïa ngi. Hynrei U Jisu u ong, wat nym wad ïa ki tiew phlang, wat nym wad ïa ki tiew khlaw, wat nym long kiba sarong, pynban wad ïa U Jisu ba long ka dak na ka bynta jong ngi iwei pa iwei ban ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu na bneng. U Jisu marwei u long ka dak ka shin na ka bynta jong ngi. Ha kane ka pyrthei kaba mynta ngi don bun ki briew kiba wad bun jait ki dak. Bun ki briew ki ngeit tang ki dak, lehse ïa u soh, hynrei kim ju wad ïa u dieng. U Jisu u long uta u dieng. U U Jisu u long kata ka bor. U Jisu u long u mawlynnai. U Jisu u long ka tlang jong ka jingaiei. Ba ngim donkam ban wad ei ei kiba long by-product, ngi ong. Bun na pdeng jong ngi, ngi wad ïa ki jingmih jong kiei kiei baroh. Hynrei U Jisu pat u ong, wad nyngkong ïa u, ïeit nyngkong ïa u, khlem pan kano kano ka jingmih. Lehse don bun ki briew ki wad ïa U Jisu ha kane ka juk kaba mynta na ka bynta ka jingmih. Don bun ki briew ki ngeit ha U Jisu tang na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Ïa kum kine ki briew U Jisu u ong, lada phi wad ïa ka jingkoit jingkhiah marwei khlem U Jisu, phin sa long kum ki tiew phlang ha ka jingim jong phi. Bun ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta, balei ki leit duwai, balei ki leit mass, balei ki leit sha ki convention, balei ki leit sha ki retreat, ka long tang ban wad ïa ki tiew phlang. U Jisu um dei tiew phlang. U Jisu u long ka tlang jong ka jingaiei. U Jisu u long ka jingkhang sha bneng. U Jisu u long ka bor na ka bynta ka bneng, na ka bynta ka jingim bymjukut. Te ngim dei ban long ki khun kiba sahkut ha ka tiew phlang. Namar tiew phlang kan sa ngor, kan tlor noh. Hynrei kaei kaba ne ba long, uba don ka bor ban pynmih ïa ki tiew phlang mynta ka sngi, uba don ruh kajuh ka bor ban pyntyrkong ïa kita ki tiew phlang. Uta u long U Jisu Khrist. Uba don ka bor ban pynmih ïa phi mynta ka sngi. Uba don ka bor ruh ban shim ïa ka jingim jong phi lashai ka sngi. Ïa u phi dei ban mane. Ïa u phi dei ban ïeit. Ïa u phi dei ban shaniah ha ka jingim jong phi. Kata ka jingshaniah ka long ka jingim kaba janai. Kata ka jingshaniah ka long ka jingim na ka bynta kaba jingim bymjukut. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid ba ngin ïeit shisha ïa U Jisu, ngin im shisha bad U Jisu, ym na ka bynta ki tiew phlang, ym na ka bynta ki tiew khlaw, ym na ka bynta ka spah, ym na ka bynta ka jingkoit jingkhiah, hynrei na ka bynta ka jingim bymjukut. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, ba ngin dup ïoh ka jingsngewthuh kaba pura, ba ngim dei ban wad ïa ki dak ki shin, hynrei ngin wad tang ïa me, namar lyngba jong me ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ka bakhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ka number 370. 370. Blei bakhraw, to pdiang sngewbha, jingaiti ba ngi tyrwa. Ban kpu, ban ïeit. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba kane ka jingtyrwa kñia ko Trai ngi kyrpad, kan pynkhuid bad pynthymmai ïa ngi, bad ba kan long ha kito kiba bud ïa ka mon jong me, ka thymmei jong ka bainong bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar wat lada mem donkam ïa ka jingïaroh jong ngi pynban ka jingsngewnguh jong ngi ka dei hi ka jingai jong me. Namar ki jingïaroh jong ngi kim pynïar ei ei ïa ka jingkhraw jong me, hynrei ki ïarap ïa ngi na ka bynta ka jingpynim lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai ïa U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai ïa U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam, to ngin thrang ïa U Jisu. To ngin aiti ha u ïa ka jingangnud jong ngi baroh, ba un nang pynshlei thymmai ïa ngi, ba ngim dei shuh ki briew barim, ngin long ki briew ba thymmai, ba wad shidah ïa U Jisu, ba long ka dak ba nyngkong na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ngi duwai ba dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid, ngin dup lah ban im ïa ka jingim kaba kham janai, kham khuid, da kaba pynshong nongrim ha la ka jingngeit ka jong ngi. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba u la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ka mynsiem adim pynkhuid. Pynkhuid, pynkhiah ïa ngi. Ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïuleh u pud, bad ngi dih na kane ka khuid, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewbha barit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ngi, katba ngi jan bha bad ka aïom Lent, ngi duwai kyrpang ba ngin ïoh ka jingaiei ban duwai khlem sangeh, ban ïaid lyngba kane ka por kaba U Trai u tyrwa ha ngi ha kine ki 40 sngi tam, ba ngin dup lah ban puson bha ïa U Jisu, puson bha ïa ka jingshah shitom jong u, ba ngin dup lah ban ïoh pdiang ka jingaiei na u. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot. sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie u Khun langbrot jong U Blei, ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Sngewsih to kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long kaba shong hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga, namar me i shisha, A Blei u Syiem jong nga, bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Haduh u kpu me don, haduh ka waiñ me don, U Blei u briew pura, u Nongpynim jong nga. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Jingtngen jong nga me long, jingshngaiñ jong nga me long, sha jngai na me nga syier, sha jngai na me ngan wiar. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Haba jingsniew kin ker, bad jingpynshoi kin shu. A Blei ko Kpa, Blei ko Khun, A Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me. Namar ba me la wan shong sah hapoh jong ngi, lyngba kane ka communion bakhuid, lyngba ka jingaiti lut ïa me ko Jisu, ngi la ïoh pdiang ïa me, ba ngi la ïoh, ngi ïa long kawei bad me ko Blei ko Kpa, ko Blei ko Khun, ko Blei ko Mynsiem Bakhuid. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi, shimti pura ïa ngi, ïa ki jingpang, ïa ki jingshitom jong ngi, ïa kiba thiah ha ki ICU, ïa kiba thiah ha ïing, ïa kiba pang jur, ïa kiba sngewsih, ïa kiba duh jingkyrmen, shimti pura ïa ki baroh. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba shim bynta ha kane ka Eucharist bakhuid na jingai. Jisu, ai ba kata ka jingthmu kaba ki la buh ha khmat jong me ka long kaba seisoh. Kumjuh ruh ïa baroh kiba tlot bor, ki nang ïoh bor lyngba kane ka Eucharist bakhuid. Ai ki nongpop kin kylla kaba mut. Katba ngi la jan ba bad ka aïom Lent, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba ngin dup lah ban pynkhreh bha na ka bynta kane ka aïom, ba ngin dup ïoh jingkhuid na me ko Jisu. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi, kyntiew burom ïa ngi iwei pa iwei mynta. Ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 Jisu. Jisu, ngi ïaroh ïa me, Jisu, ngi mane ïa me, Jisu. Haleluia, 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 Jisu. Shimti ïa ngi, Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. To ngin ïa duwai. Haba ngi la bam ïa ki jingbam ba shngiam na bneng, ngi kyrpad ko Trai ba ngin thngan barabor ïa kata ka jingbam da kaba da shisha ngi ïoh jingim. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka number 319. Nga la ïeit ïa phi da jingim bymjukut. Nga la ïai leh bun ïa phi. To ïai sah ha ka jingim jong nga. U Blei u la ïeit eh ïa ka pyrthei. Haduh ba u aiti noh u Khun marwei. Baroh ba ngeit ha u te kin ym ïap. Hynrei kin ïoh jingim ka bymjukut. Nga la ïeit ïa phi da jingim bymjukut. Nga la ïai leh bun ïa phi. To ïai sah ha ka jingim jong nga. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.